Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Bor District jong ka West Khasi Hills kila Bteng ya ka Jingpynpra no iki Karkhana thang deu yong Biang da ka Bteng ha ka than Shallang West Khasi Hills District kat kum ko telong Kubor ka balayo lum laong bakate ka jinglet ban Penpra kala Bteng ru ha ka shipotrik unaitung arajar arpulai ya ki lai teli ki Karkhana thang deu yong da ka Bteng laban kedo ba ha ka pratrik unaitung arajar arpulai ki Bor District jong ka West Khasi Hills kila Penpra no apom ya ka wei ka Karkhana thang do yong Biang da ka Bteng ki bala shu yang bat trekam Biang ha ka wei ni ki jaka jong ka than Shallang klem ki kot kisla ki ba Biang shisho ka tulong Kubor na ki Bor District kala ya thuru bakat kum ka report ki don hado kum ba sanpo hunyo tuli ki Karkhana thang do yong Biang ha po ka than Shallang bat south tuli ki dei ki bala Biang ni ki kot kisla bat ka hukum ban Penpra ye kita ki Karkhana la penmi nado ubnai rempang jong senam arajar arpulai bat ru la bu por lai posngi nado ka pratarik unaitung ban pendem ye kita ka kam ka Kubor na ki Bor District kala ong ba menshwa ha ka jinglet khanra amshim la lap bagi ki Karkhana ki don ye ki kot kisla ki ba Biang henry anda kilawan ban summit ansa examine shwa ye ki balada jia bakim wan summit kila ban sha Penpra no वो तो गिरा नहीं